Kubleshi bo ne phi ki paj ba boro ki bapai jagani ka video hakani ka kenti ngapriang subhai phi wei ka kerteng jonga ka dei uje khongji bat nga dei we ni kinong shimbata ka film balai kerteng ko mei jonga yakani ka film ko mei jonga la direct bat la produce di ba lari Suchiang bat bala penmi ha ka banner jong ka Suchiang Arts Entertainment shen hi fin sala ban yo ino yakani ka film andal apelat hapo biju cinema hall ya ka bomentang ipat pen tikena ka tarik te kadau jong ka jingwan jonga hakani ka video menta ka kenti ka long ban pentip bat ban pen bana sapi ki paj ba boro ban nakaliang jong ka film ko mei jonga ngila pen create bat pen biang ban pen long yakani ka mobile short video contest te gitu ki riu don sub ki ba ko ban shimbenta kila ban pha e gitu ki short video bat ki short film jong la jong hakani ka production house te ki nong shimbenta hakani kila bandai ki youtubers kila bandai ki tu ki rio ki bapat ju shimbenta hakanu kanu kalian bandai ki badan ne kala kasap bat ki tu ki rio ki balaju shimbenta haki films bat ki music video ru kila ban one ya participate lang hakani te hakani ka short video kala bandan kanu kanu ka category kat ba fi subet na kalian jong phi kala bandai ka horror ne ka comedy ka tragedy ka love story kat ka category ba phi subet ma phi ban ai hakani ka contest kan don ka khusnam first prize ka bandai ka lai 4000 ka second prize kan dei ka 8000 ba ka third prize kan dei shi 4000 but fin yo ru ka certificate na kaliang jo kani ka production house but kindon ru ki special prize ha kaliang jong ka best acting ka best dialogue delivery ka best child artist ka best script kata ki banlong RR1000 na kaliang jong kani ka production house te kai ka jingtmu ban penlong ya kani ka contest ka jingtmu ban penlong ya kani ka contest ka daw ka long ba iba lari Suchiang iwa ikwa ban wa chisha ya kita ki real artist tamanta ka next project jong i te kani kam da dei than namanta ka ta ka cash prize henrei ka dei atat ba inyo kita ki real don sap shisha namanta kani ka next project ka next film jong i te bantip company shipang jo kani phila ban phone new number phone harum but shen hing in sapalat no eka poster jo kani ka contest te tangkat tahi khublei 6000 go